te saisian pat ngai ngu yu blai blai ngi ka met ka besai baklan bat gumcu ya pi ki ba page lembaga ni ka YouTube ka ben sapa sipi te kan ni ka long ka ching pesai happy day bat kan ni ka sibu caka hane po snong mor kunang te nagaliang chingi kum kinong panya ngi pesai kum ni let's say don na pedang ju pi ki pelok rawon ki ba na cengai le na chan te happy day bat kan ni ka sibu caka hane po snong mor kunang ngan su pesai pi kemod nagaliang chingi kum kinong panya ngi pesai pi bakal adap lut full wat haduk kurnar kom don su tengah syukur pat pi kum blok bon sngew namar kawan kadai dak jing kasan no pi ya ka bangi ngin laban pendap juga pung tengah squat pensai pat habi dei pat pi kum ki blok ron le se pi don kono jing tmu ya ka ban kwa ya ka lu gidro habi dei pat la shai ka sngi te pila no ban man thiet be tai ka lu gidro nam ta ka te ka lai po lak bat haduk khat san tadi kilak te kan ni ka long tang kum ka jing pensai na ka liang chingi kum kinong penyaj habi dei bat ka ni ka jing ko kwai do ha te na ka liang chingi kum kinong penyaj ni la batai shai pi ba kacaka kanam don su ang ni snong mar kanang te la de pidon bat ka jing tmu nam ta ka lu gidro pila ban thiet be ya kalau gitu hak kita cakap ke bangi ngilap pakre nam ta ke jong pi ta habai dei bat ki beltiar jong iro komot kala shai kan long kum ki ngan la banong ka jing cngai no we ka long be san phut o ya ta pi saki kum ki plor ron bat kum jo pi kum ki pajba ki basngew tanat ban thiet ya ne ya kalau kidro te tangi ne ki tien ba khndiat i pha ka ne khobor sapi bat kum jo nga karpat ya pi ki basngew tanat ban thiet ya ne kidro pila ban wan la shai ka sngi ngi sedang bande nadu ka por phrabaji bat hadu ka por penile ka ya ka te tangi ne ki tien ka ba khndiat kublai sibun kublai sijango